Ki paidbah nongshong ïew jong ka ïew Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, da kawei ka sur ha ka jingïakynduh lang jong ki baroh ki nongshong ïew, ki la rai ba kin ym sngap shuh ïa ka sorkar lada ka pynbna biang ïa ka jingkhang dam ne wat lada ka pyntreikam da ki odd even number ha kaba ïadei bad ka jingplie ïa ki dukan kumba la jia ha kine ki ar snem ba la dep. Kaba la ktah shibun ïa u paidbah, khamtam ïa uba duk uba suk, uba im kamai mynsngi bad bam mynmiet. Kaei kaba la pynlong ïa ki ban shim ïa kane ka rai ka long namar kumba long mynta ka sorkar ka la sdang ban pyrkhing ha East Khasi Hills da kaba pyntreikam ïa u odd bad even number ïa ki kali bad pynjari ruh ïa ka jingkhang miet kum shi bynta ban teh lakam ïa ka jingsaphriang u khñiang jingpang bad thymmai u Omicron. Ha kajuh ka por, na ka liang ki nongshong ïew bad ki nongshong dukan ka ïew Mawkyrwat, ki la pynpaw ruh ba ki long kiba kloi ban bud ïa ki kyndon bad ki jingbthah jong ka sorkar, hynrei ki buh pat ïa ka jingkyrpad jur ïa ka sorkar ba kam dei shuh ban khang dam biang ne pyntreikam biang ïa ki odd even number ïa ki dukan. Bad lada ka sorkar kam sngap, baroh ki la rai ban ïaleh pyrshah bad ban plie beit ïa ki dukan jong ki. Namar lada wan biang ka jingkhang dam, ka jingïap thngan ka la ap lypa na ka bynta ki paid nongshong ïew kiba ju im kamai jakpoh na ka badi jingdie ha ïew Mawkyrwat. Haba kren na uwei u samla uba la lam khmat ha ka jingïalum lang jong ki nongshong ïew, u la pynpaw ba ka long kaei kaei kaba sngewthuh mula ba namar ha shuwa ban don ka jingleh kmen puja ne wat shuwa ka jingrakhe ïa ka program bapher bapher jong ka sorkar kum ka Cherry Blossom Festival ne ki Winter Festival ba la pynbeit da ka sorkar, ne shuwa ban wan ka by-election, na ka liang ka sorkar ka la sdang ban pynduna ïa ki jingpyrkhing na ka liang ka khlam coronavirus. Hynrei kaba sngewsih ka long hadien ba la dep kine ki program jong ka sorkar, kane ka sorkar ka la sdang ban wanrah biang ïa ka jingpyrkhing kiba ktah ïa ka im ka ïap bad ka kamai jakpoh ïa ka hok shimet jong ki paidbah. Namar kata u la ong ba nangne shakhmat kum ki nongshong ïew baroh kin burom ïa ka jingpynbeit ne teh kyndon jong ka sorkar ne kino kino ki liang. Hynrei lada ka ktah mat ïong ïa ka jingim bad lada kim pat lah ban pynbiang shi kyntien ka ja, kum ki paidbah kim banse ban kyntait, bad ka la dei ruh ka por ba ki paidbah kin hap ban ïa phikir bad husiar marwei la marwei, namar kane ka jingkhang dam kan sa wanrah ka jingeh shibun. Namar ngi Mawkyrwat ngi long tang kiba duk bad ki ringli, kum shuwa kiba bun ba leit ba la jakpoh man ka sngi. Lada phi khang lut ïa kane ka lockdown ngi la ïap. Te nga ai khublei shibun ïa ki nongïalam jong ka sorkar Meghalaya ba phi lah ban ïarap lem na bynta jong ngi. Na ka liang jong nga, nga dei ka nongdie doh ha ïew Mawkyrwat, te ngam sngewlah ban pdiang ïa kane ka odd even number, namar ba ka bai dukan ruh ngam lah ban siew. Nangta de ka ïew ka hat ruh mo kam ïaid beit shuh, kam ïaid lynti shuh. Katno ngi siew jynjar, ngi shem jingeh lada ngin ai odd even, namar ban khang shi khang la 3 snem 4 snem, ka bai dukan, u trai dukan ruh ym bud ban ong ïa ngi ban mih noh, namar ba ngi ïoh shong dukan tang 3 bnai. Ym pat dap 3 bnai, 4 bnai, ym pat dap shi khynnah ki la ong ban ai odd even number man ka snem. Haei ngin siew bai dukan, haei ngin pisa khun. Nga te ngam sngewlah shuh ban pdiang ta odd even number. Na ka liang jong ngi ki synjuk nongdie doh jong ka Mawkyrwat District, ngin paw ïa ka jingsngeweh lada kan wan biang kane ka lockdown sa shisien pat, kane ka jingpynjari jong ka sorkar ïa kane ka odd even number ki dukan, lane long ïa ki dukan jong ngi, namar kumba ngi mat kine ki snem kiba leit noh 2 snem. Ta ka paw ba na ka liang jong ngi ngi kynduh jingeh shibun ha kaban siew ki bai dukan, wat ha ka kamai jakpoh ha ka ïing ka sem. Te na ka liang jong ngi, lada jia ba na ka liang jong ka sorkar ka nang pynjari lut ïa kane ka, pynjari biang ïa kane ka odd even number, ngin ym pdiang shuh, ngin plie beit ki dukan, ngin ïarap pyrshah. Ngi na ka liang ki nongshong ïew de ngim kwah shuh ba kan wan kata ka lockdown hapoh ka ri Khasi jong ngi, hapoh ka dong ka thaiñ jong ka Mawkyrwat ruh. Ngim kwah shuh ba kan wan kata ka lockdown, namar ngi la ïap thngan, ngi la ïoh arsien mynshem snem bad myn 2021. Te ngi la ïap thngan lut, te ngim kwah shuh mynta ba kan wan biang ka lockdown. Namar khamtam ma ngi ki riewkynthei kiba pah bsai ki khun haduh hynñiew ngut phra ngut, te ngi shu jynjar. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar ba lada long kaba lah kan ym wan shuh kata ka lockdown. Ngi kum ki nongshong dukan ha Ïew Mawkyrwat, te ngi burom eh ïa ka sorkar, te ngi mynne ngi kwah rat ba ka lockdown ba kan jait lut ka odd even, namar ki la jap thngan, ki la jap jynjar, ki shu ñiah ba de pisa jong ki bru. Te lada ka sorkar ka lah ban ïa sulem ïa tai jong chamram jong ki, ki pdiang. Lada ka sorkar ka lah rat bun sulem ïa i ram ïa cha ïa ki bai dukan i bai ïa ki, ki lah rat bun pdiang. Te lane ha khmat ki burom eh sorkar hynrei ki pdiang rat ïa ka bu ki pyrshah ïa ne bung jait odd even lut lane ha khmat bad ki sap kan bu mynne ka wan ka lockdown naduh u bnai January. Hynrei la shem snem namar kan wan biang ka election ngi tip bu kan wan lut ka lockdown, ka wan ka lockdown rat. Te namar ka sorkar ka kwah bun lockdown mynne namar ba ka election ka la hajan. Te ngi burom ïa phi kum ki nongmihkhmat jong ka Mawkyrwat nane mo jong ba roi jong ka Meghalaya ba phin sawlem ïa ki kum ki paidbah ba kumno ki donkam ha chung ha sem, kumno ba ki donkam ïa ka ban pyndap ha chung ha sem. Ka lockdown na ka liang jong ngi ki nongshong ïew. Te ngim kwah shuh ïa kaba kan don ka lockdown namar ba kumba ngi mad ha kine ki ar tylli ki snem ka mut na ngi la ïap thngan. Ta ka daw ngi kwah ba la ka long ha kano kano ka rukom ngim kwah shuh ïa ka lockdown. Lada phi ai ïa kano kano ka bynta ba ngin leh ha kano ka bynta hynrei ngim kwah shuh ïa ka lockdown. Namar ba ngi la ïap thngan. Te kum ki nongshong ïew hi baroh khoit ngi mynjur ïa kata ba nangne shakhmat la ka long ha kano ka bynta ngim kwah shuh ïa ka lockdown. Na ka liang jong nga kum uwei na ki nongbuh dukan hapoh ïew Mawkyrwat. Nga don kane kawei ka ban ong bad ka jingkyrpad ka long ïa ka government, ïa ka sorkar MDA ba kan kiar syndon ban pynbna ïa kane ka lockdown. Namar ha ka jingshem ka jong ngi ha kine ki snem ar tylli ki snem kiba ngi la ïaid ba la khang dam ïa ngi da ki san bnai hynriew bnai. Na ka liang jong ki trai dukan kin ym map ïa ngi, shi bnai ruh kin ym map, shi sngi ruh kin ym map. Ki phah siew beit baroh shi snem ïa ka bai wa ïeng. Lada mynta ngi baroh kum ki nongshong ïew ngi lada ka sorkar ka pynbna biang ïa kane ka lockdown ka mut kan shem shitom ïa ngi nongshong ïew kaba ngin siew ïa ka bai wai shi bnai ka poi 2000, 3000, 4000 kumta ter ter. Te na ka liang jong nga kum uwei nongïalam jong ki nongbuh dukan khapsniew ba mynshuwa nga bat kum u president jong ka Maram Napit Association nga kyrpad ïa baroh khoit ki nongshong ïew ba ngin ym mynjur bad ngin ïaleh pyrshah ïa kane ïa ka sorkar lada kan pynbna ïa kane ka lockdown sa shisien namar kan wanrah ïa ka jingeh ïa ngi ki nongshong ïew ha kaba ngin siew ïa ka bai wa ïeng, ngin siew ïa ban siew ïa ki ram ki shah jong ki briew namar ba baroh shi katta ha kine ki ar snem kiba ngi kum ki nongshong ïew ngi mad ïa ka jingeh, ngi mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh ba ngim ïoh bylla ïoh sngi, ngi mad ïa ka jingduk jingthngan ha ki ïing ki sem jong ngi. Dei na kata ka daw nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan ym pynbna shuh ïa kane ka lockdown. Bad mynta lada jia ba ka sorkar ka pynbna kane ka lockdown na ka liang jong ngi kum ki nongshong ïew tylli kawei ngin ïeng ba ngin ïaleh pyrshah ïa kane ka lockdown ba ngin ym kohnguh ïa ka sorkar. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Ka long kaei kaei kaba sngewthuh mula ba hashwa ban don ka puja, hashwa ban don ka jingrakhe kine ki program kiba pher kiba pher jong ka sorkar, kum kine ki Cherry Blossom Festival, kine ki Winter Teal Festival, bad kiwei pat kiwei ki program jong ka sorkar. Nangta hashwa ban wan kane ka by election, ka sorkar ka la sdang ban pynduna ïa ka jingpyrkhing na kane ka khlam corona. Te hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba hadien ba la dep kine ki program jong ka sorkar, hadien ba la dep kine ki ka election, bad kine ki program kiba pher kiba pher jong ka sorkar, kaba sngewsih ka long ba ka sorkar ka la sdang ban wanrah biang ïa kita ki jingpyrkhing kiba ktah ïa ka im ka ïap, ïa ka kamai jakpoh bad ïa ka hok shimet jong kiba bun balang. Kata ka dei kaba sngewsih. Bad nga kynmaw dang ha kine ki khyndiat sngi, namar ba la dep ki program jong ka sorkar baroh, la dep kine ki by election, la dep kine ki festival kiba pher ba pher ba pynlong da ka sorkar. Ka sorkar ha ka 3 tarik lada ngam bakla, ka la pynbna biang ban wanrah biang ïa ka jingpyrkhing ha kaba ïadei bad u corona. Bad kaba sngew lyngngoh bad kaba sngew thungmala ka long ba 5 tarik, 3 tarik ki pynbna ba kin sdang biang ïa ka jingpyrkhing. Namar une u khñiang lane u virus uba khlah jait ngan ong, u virus uba kham khlah. Te ha ka sngi kaba bud pat kaba sngew thungmala ka long ba ka la don ka khubor, ka jingmih khubor kaba san ngut napoh Meghalaya ki la ïoh ïa kata ka jingpang na uta u virus thymmai, uta u Omicron. Kaba la pynlong shibun ïa ngi ki paidbah. Dang mynnin nang pynbna ba ngin sdang noh ïa ka jingpyrkhing. Lashai pat la pynbna ba la ïoh san ngut na ka jylla jong ngi ïa uta u Omicron, lane uta u virus uba shyrkhei, uba ka sorkar ka la sdang ban pyrkhing biang. Bad lada nga bakla ha ka sngi kaba bud, ha ka 5 tarik, kaba sngew lyngngoh ka long ba kita kiba ïoh ïa kata ka jingpang ki la ïoh noh ban koit. Ka mut khatar kynta pat don la ïoh ïa ka jingkoit. U virus uba shyrkhei haduh katta katta ba tang 10 kynta pat don bha u la jem hi. Kata kaba sngew lyngngoh ba uta u virus uba ka sorkar ka la set along ha kine ki por puja, ha ki por by-election, ha kine ki por kiba don kine ki festival, kine ki Cherry Blossom Festival, u la mih biang mynta. Te ngi ngi shu kwah ban pynpaw tang kane kawei ka sur na ka liang jong ngi kum ki nongshong ïew ka dong ka thaiñ Mawkyrwat, ba ngi nangne shakhmat ngi burom ïa ki bor kiba halor, la ki dei na ka sorkar, la ki dei na kino kino ki bor kiba halor, ngi burom. Hynrei lada ka ktah mat ïong ïa ka jingim ka jong ngi, lada phi phim pat lah ban pynbiang shi kyntien ka ja, ngim banse ban kyntait. Bad lehse lada ngi peit ïa ka por, la dei ka por ba ngi hap ban ïa phikir, ban ïa husiar marwei la marwei. Ban shu ong ban ïa lockdown sah, ban ïa pyrkhing sah, ngi sngew kumba lada ngim ïap na une u virus ruh, ngi la ïap lypa na ka jingïap thngan. U virus uba kham shyrkhei mynta u dei ka jingïap thngan. Te lada phi dang pyrkhing, lada phi dang pynmih ïa kine ki hukum kiba pher kiba pher kiba ktah ïa ka jingim jong ngi kum u paidbah ba bun balang, ngi baroh ngin sa ïap thngan. Kata ka dei ka sur kaba ngi shu kwah ban pynpaw na ka liang ki nongshong ïew jong ka dong ka thaiñ Mawkyrwat. Te tang kata hi. Te na ka liang jong ngi kum u paidbah, ki nongshong ïew, hato ngi mynjur ba ngi pyrshah ïa ka lockdown bad ka odd even lada ka sorkar kan pyntreikam biang? Phi ïa mynjur?